Aku beli pi baro ki nong page bet ki nong sub yang dika channel jonga kabang ai kerteng i walambok te bat ka kerteng jonga ru kedai walambok thongni ti bahakan ka jan akan ka miet kabam menta ti ngadon kendiat ban sam shepi kum kita ki parlok ki baju smart ban page ban snap ikan ka channel jonga di se baro si kata baro mental jan arbanai ngam jupen video shoot nomor kibun kidau ba ngadai tang unang bala ba ngam yo ya kapur ka babit babiang ba ngam yo ya kata ba jimut jung parkhat ka babiang ba ngam diru to briu babit babiang ba pulih badang le tenre ngadai tang unang belas ni ba ubla kendai jakpo betkan ba yo te mentang ngam su la sha la ne ngam su la tang ban chu kun tang halade ban chu pun tang halade ban chu hun tang halade ban chu sabai ten rei na kapur sha kapur ka jingyat din ti jonga ka long ba ngajulam ba ngaju sham om dei tang yanga la ne ya ki bahayeng jonga la ne ki kur ki jat jonga han rei kawe pa kawe ka long yeng long sam kum bangala dep kren na kapur sha kapur leng ba ki social media baro shikata ba ngaju plat leng ba ka ne ka jing shongkha khna la ne ka jing kit khun rei ka jing ya pat ya pra shing shisam ti hangne pat ngadon kendiat pat ka jinglap ka jing syam jonga ba baro shikata ngalap ba ngasham ba shibon ba om dei tang hangne hasinong jongi lane ha ki sinong jong phi ki baju pet ka video lane ka jingkran ko jonga tenre haman ba ngayat ngayang khamtam ngadei unong bala misteri ba ngalap ba bon ba wat ki long kemi long kapa ki bala biang ka karta ki balas na ki bala bon khunru ki bon ye kene jingjia ba ki pat yeng pat sem ki pet no ki usha be no ushntang lane ka shai khonrei no ka kanthei ti ke ika dau ka ba penlong yangi ka jat beru kristan ka ba jelei bagum kini ki kes ti hang ni ngala ban pensisha ban ngala ru ban patai pi kendian ban lada ka dei ka jing bakla lane ka jing krantam jongaru ti ngakar patrit ye pi kinong pek ye kanika video jonga ba so bawat nom ya thau yi kata jingduna ba le se ka jinglong khana jonga kampat la kot kum ki rangba la ne kita ki kraw perkhat ki kraw jobing bat kita ki bala pule bala dang le ba tin rei nga pat ngam shem la don kono kono ta ka jing start jonga ne ka perthei han rei leng ba ka ta ka jing start ka bo blei u ai hanga ba ngaju perkhat ba ngaju puson nakapur shakapur ba ngaju lap biru dalagi jongki khmat bat bangan julap hiru ba kawi pa kawi ka kalong ying jong ki khasi jungi ki pat ki prapa lengba ka jing lengkar jong ki kimi ki pa lengba ka jing lengkar jong jonga jong pi ba chi le singan anuksa ba kum ka jing jenthut la ne kan kum bangin urno ngim syam la khli la ne ngim syam la wat te ya kata ba balinga ur la ne balinga hap la ne balinga jenthut andre ya kata ka jing tut nginyo ben ba ngisunyo ben ba kan ni ka datang kata ka jing bakla andre nyin yat be chakmat klem da perkhat ba klem da tho do janai ba ti hang ni nga kwa ban pensyaya pi kendiat kat kum ka jinglap ka mensim jonga deng ba ubre trai kan bala ayang aya kan ni ti bala pensyempang ya kan ni malum malahi om dei ba nga syambun ti kan ni baro ka dei ka jingle jonga jong pi hem ya ka ba kumbang la de kren ba ai ka jing thon jongi ngim sem la wat te ka daw tan rai ba wei tau ba pen wit bot wei tau ding ping kyang ba ka len ti ngi bat ngim sem la weng ye ki bat ngim sem la pen khut ye kata len ti la lan ngim sem la prat ye kata len ti ba kum kita ki ding ki sya ki jermi ki bawo ki batan ngi te dei hang ne ba bangi satlot no kata jing mo jong perkhat kham tam le na bang ilong kita ki kristan ngim syam la phai ti kana show play ngim syam la pan ga jing mo jing perkhat na play bat ngim syam la it show play ti kini baro kita ki lat ba kat hadu ba ya ka shongkha saman ka dei ka wei neki ka shongkha ka ba kerpang bat ka long ka dauba bat ka long ka pop ka ba khrau ba haki kam shongkha saman ti kane ka ba nga julap ba ka long ba don teng teng usha be no ushan rang don teng teng ba ka shai khun rei no ka kan thei ti kum kini ki jing chia
ki bawan lap ha kawai pa kawai kalong ying jongi ki Kristen tinggal ada sudiau bat ngada susi hiru omba kumbang lepkan ba omba tang ya kanjat kaskar jonga lane kita ki baying jonga rai ya kawai pa kawai kalong ying jong kanjat berukasi baro kawai ya kabang lap masyam di ka kabapenlong kalong ba mimjuti beniak ba balai ba ngakit kunrai balai ba ngasyak be balai ba ngi pat ing pat sem kat ne nim sim lawat di katang tanrai tenri mentang apa syapi bat nga ai jimut lam bangi don kam banda te banda perkhat bat bangin dapet ki kun ki ti balai kan ka kun kan ka jingya jinglong jingman jongka jingtre jingta jongka kan riang te ngi don kam ban sap che ba lengba ki tin ki bajam bat lengba ka jingsneng ka bajajai ban kro ban it yeki bat ban dasneng ha ka torkom ba ki kentin kinlong ki bajajai hoj nim nam la ban len ya kata le se ka don ka jing pitar shla bat ka jing dom riang ka bala palat ka bala kiu khli than namar ka jing bom la sha jonga jong pi kum ki khmi ki kma ten ri ya kata ngi nam perkhatan ya kata ri ni perkhat be ba balai nga kum pitar lane nga pitar shla yeki jen ring don kampat ban perkhat kenya kata kentin ke bangila dap ban keren ba o balikum to bangla kum keren lane kum pitar kat adu ba kikun kinam ko ngushu yang ki kepala ne ki henan ki para kim sem ko ngushu ya ki kentin ki bangi senang penpan ka kalong kan jing pentut penpan ki bat kalong penpan ba kinang le shushu ya ketika kam tikum kini ki jingcie ki bawan jie ki bawan lap ha uwei po uwei sim jong bru nomor ka jing bon bat ka jing bom kongo jungi kalomba ubaman usong teli ya ki do no jungi uwei po uwei ti ngangit ba lengba kan ka jing pen sha junga kandiat ba ngi nang yo sim shushu ba ngi la ban perkhat ya kata ka lawai lane kata ka lenti ka ban sawan kumbang iju so kubat kumbang iju ma nakapur ba uwei po uwei unong yalam lane ki kpa ki jukran ki kintin bang perkhat ya ka lawai bat kata ka lashai ten ri aga jinglong briu ka jinglong do jungi nginam la panbeng ka don kapor bangi kum jenthot ka don kapor bangi le ya ka ba ka don ru kapor ka ba shit ru em kriat ru em nila bandon ni kata ru kum ubriu ten ri ya kata nginam ya ka sak limo ya kata ri ba idon ni kita jing duna ti kum ubriu ti ngangi skamba lengba ka ne ka jing penten mau junga lengba ka ne ka social media ti ne singi la ban perkhat lane ngila ban le banang ne syakmat ni dan kamban perkhat pek penya ba ti kandau kalong ba kebenikong pat ti kalong ka kani ka jingle jungi ba la dangi kum jenthot pat ngim semawat te ka tau tan rai bu wi to ba pengit wi to bo wo wi to ba thar ti kini kita ki tau pa jungi te Henry kita ki baro dei ni shushim ba ki dei ki jinghikai lada ngi shatim lada ngi shatim lane ngi sha bentu benya no la lane shalan thamau de ki tin ki thli ba kum ki jaj berkasi jungi ki baju smart bha ban lorni ki bas smart bha ban bishni ki bas smart bha ban ya thu khana lorni ya ka ya ki kam jong ki we lane ya kano ka jingle lane ki jingduna jong ki we tingi kloi ba ban ya thu khana lane ban lorni lengba khamtam ha ki dukan sha ki surok lane ki lat lane ha ki kendong kan shirat lane ha ki po ki babun ki liang kum ki ha ki jaka khawai lane jaka ya tho yabriu kum ta ter ti bun kum kini ki jinglong jong ni ki khasi ka bangi don ya kada masim bangi le ten ri ya katangi simbet ba kadai kawai na ki ka school ba kan long kum ka jing hika yangi bangi la ba suthu ya kata ka ba ba ka basniu ba o katai ka jingle jonga
kadai ka ba bat ka basniu bat kapen mongru ya ki parasnong ki parthau kapen mongru ya ki pardok parsnam Henry ya kata ru nginyo ba kalong kawai na ki uding sempat uba ajing start yangi bat nginyo ba kadai kawai ke school ba ka baklan bor ba ban ai jing start ya ka dok not jongi ki samla kantam namar ki samla la de ki telot akapor ba ki dang ban yang rasong ya ke jinglong samla ti ki bakla lentino kat hadu ba kinda yaw ka kerta kat hadu ba kinda yo laki kun kikti badai tat hadu ba ki kun kikti jongki ki la yo ya kijing sneng ki bubunjat kum kijing sya penkit kunrei kijing sya be lok kum ta terter bat deitat hadu utau put ba nisa sutu ya kata kajing tihenri wala kata ru ngisim baik ba to i omlelei ba kane kajing bakla jong ki kun lane kane kajing bakla jonga banang ne sakaman ngaru ngana perkat sanino bat ngan trisitom no ba banang ni te ngandarai hitriang halakat jong kodok not bangan nambah kelasyu ti kajing sisangi don kaman bu ya kum kata kaman sim bawat lada kijing jau mat lani kijing sat selang ka do lani ka mensim ndri nyisim baik ba kadai ke school te piken mau maka por ba pidang li school pimat yu uding sempat pimat ya ka jing sya tim sya telah ki kimi ki pa pimat ka jing sya sempat lagi nongikai leng bagi kitin kitlik leng bagi perlok projor marka jing bompas lan ka jing bom yo jongi ketika thong ti khamtam na kabanikong lilai ta naki kimi ki pa hi namar bagi kimi ki pa kila penlut pensep ya ka spa ka pau ki penlut omtang ya ta ka spa ka pau re kila penlut ya ka por kat hadu ba kin atur khongru ya la de kum ki kimi ki pa namar ba ki pen byang ya ke ya ki khun ba ki khun kin yo ya ka ta jingnang jingstat ki khun kin yo ka ta ka kam ga jam ba kumba ki kimi ki pa kila penlut dagi popo hajar lana dagi popo lak ban penang penstat dagi kon tinggi simbet ba kita ki eki baro watla ki jing bakla watla ka dairu ni simba kadai ka jing hikai kadai ka skul ba ka ba ngikum ki kon samla ngin yo ya kata ka lenti ban ngin yo ya kata ka jinglam prang jong ki kimi ki pa lani jong no ru ubriu baduna tu simbet ba katai ka jing duna jong u ka ai men simru wat janga titang kini ko ki paralog ki baju smart bat kujibab ki baju kersan ya kan ka channel jonga di kublai shibun kublai shi jarngo